Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kidi ki pat ki khobor nagatma Israel bat kileno Hamas. U Israel zep uway na pedengki he shipai bala syong thai jongkari Israel hakasing sajan u kelalong u shipai riuslur banyo yak jingyaro namar ulait banya kun persya yak shipai Hamas ban leit pelat im ya ukun jong u parlok jong u bala syarabor hakileno Hamas kene ka jing leit pelat im jong u te u he shipai kalong yasrim kum haki film Bollywood kabangi jiyo i lang baki film hnrei ma u ulalek hakatma kabashisha ban yakun yaki leno ban pelat im ya ukun jong u parlok jong u hadin ba ulayo jingtip baki leno Hamas kilara bor ya u naki khubor balayolum layathu ba utei u he shipai u bala syong thai jongkari Israel udei u ba gerteng u Israel zep hakasing sajan kat ba udang le syangkai da ka bait ulayo ya ka punkol baki leno Hamas kilawan tombor hakaput jong ka Israel baki layo ru ban rabor ya ukun jong uparlog jong u hadin kani utei u he shipai klem da penslam ulalet ban pong ye uniform jong u bat ura tang da kawai ka pistol 9mm bat ra da ka kali odi ban let yakun persya yaki leno Hamas kibala yo ya kaban set ya ukun uparlog jong u bakerteng unom tibon layathu ba uniu he shipai bala syong thai ula ai jingmut ban ai tiar yakun yaki shipai bala syong thai khnang bakin yele persya yaki leno Hamas nakane ke jingja laong bakari Israel kalapen kongu nakabenta ban yarap yakini kishipai bala syong thai kumno bakin yo yaki tiar yakun ban yakun persya yaki leno Hamas uzib ulayathu bahadin ba ulalut kuli ka pistol jong u ula shimno daki suloi jong ki shipai Israel ki bala mensau ban yakun persya yaki Hamas kene ka khubor kalasa priang keleng geri Israel bat ki weipat kiri ban perto halor kene ka kam riuslur jong utei u he shipai bala syong thai no